Presiden ke Dorbar ki Waheh Kur jantia makro el parian haringkat ki dekat jangka Hadien ke jingiakhih buat UCM ke GHADC o matham bor shiwat ha ke jingkiran shikilat pathai kubor ula ong Hadien ke jingdawa bantau ya ka an ke bayadai bat ke jingshim jat na ka keme bat itho iki sengkur bat ki Waheh Kur ban shngan ke jat ben riu nakalyang ke council minta ke sengi at khandai tre gucheliu kalakhat yakran ha office tre kam UCM da ka bapin sngo shiki dekat ke Dorbar ke Waheh Kur jantia ba ke isi ke GHADC kala dap rai ban thau an halor ke ni ke jingdawa ban ithu no ya ka jat ke kenja na ka keme Uma thambor shiwan ulaya thu ba ka isi kala pynkhreh ya ka draft jong ka kendon an wadon ailat ik Waheh Kur ban yapet lang ya ka Hadien baladap tho haswa ban let ra sha ka Dorbar thau an ke GHADC ban yo ka jing menjur na ka sarkar lingba ulat ke jela kapor kala dawa baya ka jat ka kenja na ka keme la dei ban ithu no da ka an lingba ka jing tho ong uma parian kumta ka Dorbar ki Waheh Kur jantia kala pin bana bala weng no ya ka jing thmu yakhi ka pan stang na do ka artarik namar ba ka council kala shim ya ka sin jam shakman Utai Presiden ula ai kuble ya baro ki badan benta ha ke jingiakhih na do ki seng balang ki officer ke GHADC ki sin joko he shnong ha ke lengari jantia na lor ki wedi ula kin turu ki sengkur bagen shim ya ka rai tang ki ba shim jat na ka kame kin long ki trai ri trai mulong Hakabaya day but kitching ay ki sunat schedule tribe shaki nong shong shnong trairi ka Dorbar ki Waheh Kur jantia kalakarpat ya ka council ban pha ka jing tho sho mentri rangba ba ya ka ni ka rukom issue sunat day ban ai bet na ki council ka GHADC ki HADC ba GHADC kasngi le pauter on yobna jud sa so khana yebaro kinong jong chnong ki treri trimlok yang kerja tia kyong i kyong chabar la Hadien wadadap iaka tarik kwa yaw CM yang kerja HDC kamtam he to wagani wa chnaan ki kur ki jet nagabai ultimate ia ki sengkur wa ki Waheh Kur ta de tarik ibto kali phau tarik to jubab ne pynkhreh kam tanne de yo ani galat kwa ne liang CM ma thambot shiwat de wa buram ya ki extreme members ki o de khut langi I ka Dorbar ki Waheh Kur wa uyachem uyakalam hayato organika banta naloraitan la egi ka chithi na liang ka secretary yang ka state committee wa da pantip wa ka executive committee yang ka GHDC debrai ki wa uchna an no hayato wa ka ni ka jing karpat ki yang I wa boranti ki kur ki jaj na ka bai hajui por la ya ini ki sankur wi ki Waheh Kur nei banta I wa uchngan ka jing im ki yang I ki tri meluk ini Talor kani kecithi ne dang yo ye kalam chu de rab bnia poma CM am lang ma munlaj pariat manu extreme members tada che chu iwa ne liang CM na khanao wa ne liang yong ki isi wa kat ni de pynkhreh ki ka draft da tho te yitai ipani yong I khamtam yi to I jek kinja na ba talor kani ka draft Hadien wa ye kalam le ye khana bahai ta manmi wa ong to wa Niliang ki isi Hadien deble ko yikin ka draft to ilat ko yiki Waheh yang Kur niki daloi la ki banta yo pet bni ba dam nei te wan yo ra ki isi yo man go ka Dorbar man an mato la dam yo ye pet lang em hi ki boy loj wit athut ni hata te ka to ka jing karpat ki yong I te niliang yong I ka Dorbar ki Waheh Kur ne Hadien rasnau tho I wakani ka kam dalai ka chkhmat te yuluti ba hakani ka wadau chong Dorbar yong ka GHDC wanra no ka gani ka drafting Hadien da ka kalam wi te man an no ko khnang wa ka sarkar Meghalaya wa ulat yong ka jalag yong I la yo I no u ye ka jing manjur yong man an go katte yong chngan ka jing im yong I khamtam hagini isngi kiwa I nei liang yong I yo dawa ka pori wa I jai kenja yong I na ka bai yo temet no daga an daga jing tho tanaloritan la mat in ne banani wa lebenta ki kur ki wabon la wa kamade banai wa artarik la damye jubab le phau tarik artarik usdang na I uyumi suro talor gani ne da simrai Hadien ya kala mosiem wa weng no ika gani ka yakhi yang I na ko mi suro hado wa poi ka por ka wa
Via kalam cho ini perang ciruk wa CM wa EM yang oh na kiwan ki baru ga thong gi ne benda ga draft. Dan nalori tela mat ne uchimai ga nikalan kawa ne benta gi Waheh Kur ki emara Argentina. Wa ne ini wa karpat i gitu ki witawan gi kur le ki wampu MA ya ga rai heyato wa temmet na ya ki korijet ga bai him na ga rai wa penbana ga san kur gi yang pito do ki him ga jet kur ne ga bai dan hi ya man gi tari muluk ni na lori tella e khublai ne liang ne banta gi Waheh Kur ra e khublai yo CM EC gi yang gi officers baro gi em banta halor ga ni ka jing ya khun gi yang i ta ki witawan ki san bahalang ki JSU ka JSM ka JNC ki Waheh chnok senjuk Waheh chnok tijentia wa yong ka juai wa ka war jentia student union wa ki witan ki Waheh ki wde mbanta ha kani ka jinge khon gi yong i ta yurti wali se pharang ulang yo cho i we kre alam nei banta uchngan kani ka jaj bru gi ta kata to ka wa kong santam hi ta karmen de ya khlan yong ki sankur i jai kinjana ka bai ki witawan ki jaj bru ki witawan ki menderi myo ki upsia khle ha ki yung ki sem ki yong i ha ka ni ka chno ka tha ki mato ki kre kam lang sudang ga na ka kur ga jaj na ka bai umwan Waheh chnong ki daloi ki nong sanchar chnong waro ta kata to ka jing ang not ki ta kata dan hi ta yuluti wa ne da man ka sngi ko sudang na ulai luti yo i ka an ka wo scam ta kata to ka jing ang not ki yong i sesegawin la ami ka jing karpat ki yong ila wa yekan ni shul tribe certificate ka woro chi kisnam menchwa jo issue jo e na office yong ka council tanne dia kalam lo CM wa karpat lomba yong o cha ka sarkar jalang yong i khamtam lo chief minister konrad sangma o da yoi wa dasdang gi ka news tho tre yo wan ra da ka jing tho hayata wai tre the yong i tribal ki em ka khasi jaintia garo haini wa boy ga jingar pat wa tho gilat kruti wa wan biang sachi sen wa ga shul tribe certificate to issue na kils council gi yong i khamtam na ga JHDC ka KHDC wa Garo Hills Atmas Council la de ye ku chief minister yong i wan ra biang i ga taga an ko one issue tribe ni snya mantri ri tre muluk yong i da mani was kem ba jo i por le Wata hok le council ho. Nta ka office DC.